ki khubor ka bate CTV lawan rashapi ta ka Frank Motors kamon ban long slur ringkat bat kaman ba songkhya ka shong ha ka jinglong scam bat jingjet bastard jongi ka Tata Harrier ka kali ka ban san ya ka linti ya jongpi kala ban long ka jongpi minta book ya ka Tata Harrier ha Frank Motors lat korngi leni phone hau number hinyo not sausan ar not hinyo khanda hinyo lai Hadirin berulat ke Jelau oleh menjur ke delimitation committee nak kebentaban penbet renti i constituency ki berian hapa upur usam jangka Khasi Hills Autonomous District Council ki dekat jangka committee kin pendap ya ke hearing jangki arpu kendai teli ki constituency minta ubenai no pra. Habis keran bat kila patai kubur ba penyai ula penpau ba uisn ai shisha ye ki pai ba jangka maulai constituency ki bladan hadu san pusan hajar tam ki nong thep vote bat bun kim yo satya ye ki scheme MDC namar ba ya ki scheme lamang markat ju ya borok ki MDC ki ba mi khmat na ki constituency ba pher Hadim belasa priang bah baka MDC election kalak ban penjelan ya kapor ba penyai ula ong kumbalong minta borok ki MDC kala penkre na kebenta ki election Hendrai ka syong pat hak sarkar ni ulat ke jela ban penjelan MDC election. Habai dei pakani ka jing yo ka jong ka KHDC ban approve na ulat ka jela ya ka delimitation committee. Kadai kat kum ka provision jong ka 6 schedule. Namar haka kredit ban rio 6 schedule la ailat bandon ka delimitation committee. Haba la idon kam ban penbait renti ya ka jinglong jingman ka jingbun pat si bamihap ke area ka shnong ka lenti ka lake kawan te halor kini kinong rim la ban don ya ka delimitation committee kuman shpen kan mau haus nem arja khat lai ru kala don teng ka delimitation committee bla menjur dau lat ka jela but hang ni pin sakan mau hau arja khat lai shwa ban long ka MDC election arja khat sau ka sa du nem kalai kro bat kasami ka umsning konstitusi kum kini phi jing penbet te mentaru hakani delimitation kuman shu anuksa ka maulai dan kumasan pusan hajar kinong tabut palat ya kata bat dangi nujor ba kalaban ka badan tangkhat ar hajar nong tabut kala jengai bat ondangi kum ka executive committee habangi mang ya kanunu ka jingirap ngimang be syaki local MDC renti mo ngi ong equal share ngi ai but on dala ai teng la isne kum yaki nong shnong maulai kiju ka shnong maulai ka babun brio kayo kumbayo uni baduna brio ka constituency baduna brio hakaroi ka par te bat hakawi ka liang ru ngasmo ba ngi don kam heben penbai te kita ki boong ba kadai ka jingtmu ban penjengai election kadai tang ka jingkran nama la jan election ka julong ikum ni fitrei ka babhar syakno phile kanu ka kam syakno syapet syak tan lang sya kata ka politik si syak tan lang sya ka jingtmu bakum ni kamtai reina kalyang jungi te ngisno ba la dan kam ya ka delimitation committee ban penbait renti yakini ki jinglong jiman jungi shnong ki thau but mentala da trekam lesa ka 125th constitutional amendment hapo parliament kan khasa henriu tuli constituency manu ban le kata ka executive committee kam don bor e ru em ban penkha constituency ka executive committee kam don bor e ban penbait yakini ki boundary jongka constituency hakini ki santali ki district kaditang ka delimitation committee kabah kataru bela approve dau lat ka jela Meghalaya em ngamong ban penduk koi constituency ban pihak maulai henry dangiyo constituency pemai te kamut kum kamaulai le sila la ban don arteli kan ami mentang nomor ke la san ya mentang ngin sapet kan kum no ban kani dika realignment lene ka adjustment ka jungi akumno bangin penbait renti ikishnong le si kindon kishnong ban hap no akiwe constituency kindon kishnong ki badang ne hakatu kumta kan mulano pin pendap ya kani namar ba la constitute ya ni ka delimitation committee but ulat ka jela la aibor hi haka ni ka delimitation committee ban pentrikam ya kanika ban exercise ya kanika proses jongka let's say katkum ka notice bangilai te hapo Disember ngai iba jan baro ki constituency ka hearing kin sa pendap hauni Disember hajing jungi kata na kalyang jungi tengem la banong na marba barai election
rai ka government ka state government ya ka district council but governor te kata tengin namla ban ong ban jingai ne long ne nama kum balong pat menta te ngi barok khoi kem disi ngi lai pen kre kala ki jong ki constituency Dorbar am forward pass ke ni ka di mission. ya ka Monra dorbar. hoi dorbar phi ngi tengin ong kum no ngi kwa ban pen bej renti ban pen bahai ke ekaba la kan rum kan ram te kani kan bu jing mde yang asimet mde yo CM ne mde deputy CM mde ke isi bu jing ikipat ba akitu constituency namar ba yakadun tishan ru mde bale dangi kum CM ne deputy CM henry lale kat kum ka proposal kat kum ki petition ki bawan na kini ki shnong ki joint action committee ki ba pher ki lawan bandawa ban penbej te halor kita ki nong rem henry banong banam penlong ne ban penlong ne nem penlong ru kata kanam danjing du nong yangi henry ka ba kan kin sa du nong hi ba namar ba nganam la ban keren si post nam shwa namar ba ngaru ngampat dan hatu kapor let's say ka policy jong ka executive committee hatu kapor let's say ka delimitation committee hatu kapor khamtam ka delimitation committee ka ba ya ini proses let's say kim pat yo ya kalat ban pendap lut baru khoi kawai constituency kumbale akan nika tem jungi pemerintah nama akan nika tem jungi kile hearing ke delimitation committee pemerintah kile hearing baru arpkhandai teli constituency te ka khamlong dan nongrem kan baki yo ban sngap ban sngo ya ka jing penpau naki nong baru